Ya roh ya utrai. Ko himen ko para bayin ha utrai Jesus Christ. Ai ka jingkar ko jong utrai Jesus kandon baro bo halo jombi. Kadba ngilastang ya kene ka kamba ban pen kanta bat pen kuit ya ka longi long sem. Ha kene ka por jongka jings ngo kut lad jongi. Ngidang persyang ban snautu ban pli lad da kawe pat ka linti ka bati mai nagabenda jongi kamda me hapo ki inga semjo. Dei nagabenda kaneka jingwad jingtip ka jingwad linti jing pli linti tumai ngala wanshapi da ka bapuson rengkat batpi syapang ka jingkardor jonga longi longse. Don ki brio ki ba ongrembe don ki bon ki ktin ki bangi pendon kam. Henry ngis ngautu ya ka yinga sem kalong ka ba kongsan. Lada pidang ken ba hagi session balade ngala karan shapi syapang ka jingkardor jongki ummat jongki brio. Ban ngala stang ban kadauru yapi ni penjau umat yaki way. But yaki umat kalong kaba bangmulu but kadondru kalongru kumga sulfuric acid kalaban bam sarang yaka jaka bakahap ka umat but kasnam kadon kaju ka jinglong. Lada ngilong ki beryo ba penjau snam jongno kasnam jongki kayam hakamatu trai kum kasnam jongu abel yam hakamatu trai badu trai ulawan banwat yawu kai. Lada ngi penjau umat jongno yaki umat jongki rukin yam hakamatu trai badu trai un sejubab yaki umat jongki beryo. Tenaga taka daw ko himan ko para ngawan syapi ban kedaw yapi ban hikai yapi kalong ka bakongsan ban yadno yaki umat jongki beryu. Yo jaw bangin long ki daw baki beryu ki jaw umat ngi habanang banyad yaki umat. Ban ngala ayapi yaga exercise banang pusat hato ngilong ki daw baja umat mano. Lese da ki tin ga tili jongi da ka jinglai jingkam jongi lese da ka jinglai sting jongi lese da ka jing sarong jongi bun ki daw ki brio ki snausi namar jongi tengidon kam ban penbiang naga benda kita ki jinglai pala jongi bangala on ya ki pap ki bangile ka pai shangi ki pap ki bangile kanang wan biang shangi ladang ngimpat penbiang. Ko himen ko para haba ya day bad kane ka snam ngala on don bon ki umat ki bajaw ha ki ingasem ban ngala stang banong minin session ba ki umat jong ki mi ki pa ki himen ki para ya ki kiaw kurim jongi ya ki bahenga sem jongi ya ki kur ki jai jongi ya ki officer ki batrailang badni ya ki father ki sister ya ki umat jong ka balang ya ki umat jong rikende ya ki corn sweat ya ki baduk kumta terter minda ngako ban yalam yapi hakaneka session banang puson kam jiliyo ya keneka umat bad habangi keren syapang kaneka umat ngakwa ban keren syapang ki umat jong upa jong ki ingasen. Ha ke longing long sem jongi lese bon sin de upa jong ki ingasem ujau umat. But kita ki umat ki bajau iya ki upa jong ki ingasem omdon bayoi. Omdon batip nama kumramba uberyu jepeni iya ki umat jongu iya ki paidba iya ki kun iya ka kemi jong ki ingasem. But ni bon sin ni kain ya upa jong ginga sen kulong kalong ulong kum umau jugala bon sin don bon gijing kenno ya upa jong ginga sen henre ka tino belai ka kran shai kada
habang ikoloi ban burom ya kikon jong ke ingasem ya upa jong ke ingasem hangda don ka jingkarku haba kikon ke burom ya upa kalong ka jingkarku ya ka lawai jong kikon ladang ipuson na ka kitab serak kabalai iwei ter ngin sanang lap ya ka ne ka jingikai ban burom ya la kikema ko ya la upa kokon burom ya la upa id ya ka kemi don bon ke jingkan to haka tinu bale bad haka shiti jongo Paulus bakoisha Ephesus kaba Henryu iwei hadulai ka kindu biang yangi kokon ba i to burom ya la kikemi kipa ba pindup imslem haka ne ka parte kaya ka ba utrai u kedau hangi ba bangin dup man ba haka jingim jongi habangi don ka jingit ba ka jingle buram yala kekemi ke pa kamda me upa jong ki ingase balenga kadau ya pik India sepang upa nama upa ulong uba traishitam hoy lese habanga kran sepang upa lese don bon ke longgomi pas ngap yang ki perkat oh ya nak nai kranchu sepang upa jong ki ingase jong anga tip shai kadar ule ayu hakikol habang ikran sepang upa bon ke beriu ke perkat ya ke jingkolot jong lesenga kele ya pi ki konro kinang upa jong ha ulong upa dikian upa jong ha umju sumarba ya ke ingasem lese pinong upa jong ha umju shanya ya ime jong ha don bon ki kana ka keren lese pensa wan ha kama jong ha habang keren sepang upa jong ki ingasem na lor kane ke jingu jongpi na lor kane ka jingken no jompi ngakwa ban peni hakama jompi ya upa ubayam upa ubas ngausi upa usngau kodlad hala ka jompi ingase bale habanga yang hakama jompi ban keren siapang kane kapang ko himmen ko para ngamju keren na hau ngakeren naga jingyom mad shime jonga yaga jing so si jong bun ki longdupa ngala yosno hala ki jong skor yaga jingu jong ki siapanga longing longsem kaba maki em kad nongut ki longdupa ki ud hakama jonga ba om da ka ba om father kikon kim chu burom yanga ngam don kon chu nama kim ken kordor yanga halaki ingas kakami kam ju burom yanga kakami kam ju pediang yanga hayi henre ngasusa hayi kumukso bonsi ngam ju don ga jing snow try yala ki ingas ko himman ko para kane kade ka jing shisha piro petip Tena kata kadau ngawan rahapi ya kaneka jinglong jongupa jongki ingkasem ya ki umat jongupa kahabon sin haki ingkasem jompi habanga ong ya ki umat jongupa hen reklam jao kumba jao haba ya mikikina ne kilongomi henre kajau bait haka donurjo kajau bait haka klons nam jongu uset paro ki umma jongu haka klonsnam omdon bayoyi sharu banjao yaki umajo lese lada pisnga bha haka shadem jongu pensanang yosngo yaka jingyam kajo pensanang yosngo yaka jingsno si kajo ko himman ko para pigi kun pidon kamban peit yaki kemajong upa peit bha pig longkomi peit bha yaka kemajong utengah jompi pensanang yo i yaki daki shinjong gajing sosi haki kemajong wadnum len wadnum kentai yaka jing snow jong upa don bon ki ingasem Kipa upa babha botrain hadu mimstep hadu janmi don rui kipa ladapiong father nai kranshu shapang upa jong ki ingasem
na domin step ustan banwat ya ka betor kiat. Haba wan pairu wan buai. Judon gapor ba Ukren bahabad ni kikon. Utim usla Ukren sniu. Ukren jakliya hakama jongi. Kumno ngilaban pediang ya kumune uppa. Henry bonsin ngipet ya ka jing dona ka jing talot jong uppa. Dona ba ki beriu kiyoi ya ka jingba jong uppa. Dona ba ki beriu ki bayoi ya ka jing trai shitom jong uppa. Ngatip don ki kon ke batap ya kipa. Lese piong namarba udibuai. Lese pinong ba ula dom palat ianga. Lese pin ai dau namar ulang mutlak ulang domria. Taina kata ka dau ngalatak tiyaw. Kokon pem don ka hak ban kata keti ya upa. Wad lada ba ulang basuniu katno. Upa ulang upa. Udon kata ka kerdan kabala ai da ublay upa. Ya ka kerdan upa lawan na ublay upa haki ingasen. Upa ulang klidu jangki ingasen. Lada ubhane ubasuniu. Lese don bon gipa kim sngawutu ya ka neka jinglo. Nginduai kum kita. Henry nginam de ban long kita ban pencau umat ya upa jangki ingasen. Don kipa ki batre shitom. Ki don kipa batre haki office. Lese pinang yid ya upa. Kat ba udam samla ula ban tre. Lese hadu baun da shong tai. Lese pinang yid ya u. Hadu ban dayo ya ka pension. Lese pinang yid yanda ula seilut ya ka pension. Enda ula sngaw kurlat. Lese pinsan ang kindait no ya u. Lese bon ki kon minda kiba kinno ya upa jong ki ingasem na marulang udibuai jus burom yangi jun yit kor yangi kide ban snabutu badena ka tulop baula wanra shayeng pibaro pilayo pulebha delemba ka tulop ka ba upa ula wanra ula ai hakakami pibaro pilayo leisha ki school babha pilayo ban karen pareng minda. Lese pilayo ki kamba bha. Lese pilayo tid ya ka kali. Lese pilayo te ya ki ying bahe. Ya ki ying babha. Ladon ko por lese pilasa ha ki ying trap. Na ki ying trap. Sha ki ying paka. Armela laimela. Kumno lajia. Delem ka jing trai shitom jong upa. Ngam shim kain sting ya ka jing trai shitom jong ka kemi. Henry ngan sawan siya kata ka benda. Henry minda siya nga bangen keren siya pang upa. Henry, ha kabakalat ya kinebaro, don bonsin ni leben ya upa jong kiingas. Ya ki umat jong upa, kalaban kata palat ya kalonging longsen. Lada pilong gida ban penja umat ya upa jong kiingasen kokon bayit to husiarba lese pila san pila ramba minda piba ke basngap yang ken mau hato pila long kadau ban penjau upa jong kiingasen hato pila borom shisha yahu halo hato pila ahai ya kekerdan badai ke jongu ne donne yang mano na padeng jompi balayak kinino ya kekerdan upa lada pilong kadau ba upa wala ja umat tepan map na utrai. Lada upa jombi udang minda tebat ya ke jajongu pan map pinsayo jingker. Lada pisuyino da ka baong ngam treasure ban pan map na uta ubuait. Ubleru udang yoi ya ke jinglo. Ulaban long ubuai ban ngaku aban long mano papelong ya u ban karnikihan. Mano don bon sin ngayosno na upa jong ki inga sa longgupa father minda ngalas tang ban temen
ngam la shu ban tre kumbang ala tre menshua ngam don jingkermen baki kon jonga kin sumar yanga ngam don jingkermen ka kemiro ka burom yanga kabanang biang ka pisa ka tengka kila burom yanga menda ka ketika ke jajonga kam tre kam shu kum menshua menda ngas ngosi ngababe namar ngam shim layo kenshel ay ngala ai lut ya ka met ka pa ngala tre da ka sep jonga henre minda pan ngas no kenja snow marwe habang apai ki kon kem ju buram yanga habang ngas ngap ya ka kami kam ju ai buram yanga ka kade kide ki kon jonga te hangno ki don ki kon jonga ngate imat ngam don kon ju ka kami kayo kunai kalam upa don bon ke long kami ki syaitan kide ki kon jonga ngaku aban bu jingkerli hakama jompi ke long kami lada uni upa don benda lese ulong basniyo jinglong ulong badikia ulong ubam i shisha yapi ulong uba tamseneng yaki kon ulong uba penkolmar yaki ingasem lemda mau pio ukun na epa pio ukun na e bon sin kadon kum kene ka jingya karan hai ko longgome ba e watnum kren hakamatopa kide ki kon jonga marwe ni habanang ban kentup ya upa rangkat bat ki kon ban peni ngide ki longing longsen ngide ban buram ya upa ngimde ban long gadau ban penjau umat ya upa nangta dondro ya ki por ya ki por kila kain kordor ya upa kumusim hendra minta pikenja ya upa kum football don ki por pela kain kordor ya upa kumusim hatba ula bianca met kapat minda ulang ubatolot dhaka jing sausi lese ula ngop haka jingni lese lada minda udang dikiat lese lada minda naka jinglong temen ula stamban domriang ni ive pa iveru don ka benta ban perlong iawu haka neka dur mano balayino iawu marwe mano bala kentai iawu halaki ingasem don bun ki longu pa kiyong kababangen yap koloi nakata ke jingsno ban yap koloi lese kilas tang ban dikyat menda wat haba ki tip bakalong ka bi kistang ban shingop hake jingdi kiat nama haba upesha ka monsha ka dia don jingishu ngashay kyoyi iya upa longu pa batamen ki wansha ki jingyaseng da ka bapong ya ka jangjot ya ka patalum bajot ya ka sopti bala jot haba pedi ki kon ki don gi sopti ba itna don gi sopti ba bonjai henre bale pilapa ya uni upa shaka jiklong marwai bale pila shaya uban jaw ummat lenden bale pimdap pisa ban pendi ya kisi jur sopti ya wo kabate mai ba undup yo le jinya seng kaba upang ustom kato pe sumar ya wo ne pisha ino ya wo haga jingti apa ne pishu aiti no ya wo baki kur ken peit ya wo habang ilai hakene ka dur ko himmen ko para udang jao umma marwai shimet kalam da don mano bas ngautu iya ka don ujong kalam da don mano bas ngautu iya ka jing sausi jo kalam da don mano banyat iya ki ummat jo don bon ki beriu kilalong ka dao ban penja ummat lese pi ke bas ngap yanga lese don tru mano balong ka dao ban yakinino yakatanga jongu kato ulayeng hakamat kaduan gadupa ban pla hakamat ki paiba ngan shim yakane hadu kajinyap jonga
Hapa dengi jing shitong, hapa dengi jing kemen, hapa dengi jing ay baro. Nanda, haba ula poi shaying batka, haba ula stang ban imlang batka. Mano balong gadaw, balaya kinino ya kaneka, katunga jomu na u. Kato, pi katunga, pilong gadaw ban pinja umat ya u. Kato, pi kalong katunga, pi kalong gadaw ban ino ya u, syaka pop kelim. Hato piki rampa para rampa hato pilong ke dao ban yakinino yakatanga jumu banino ya umarwe banino ya ushakapop don bon ke peryu kilong ke dao banino ya u hakane ka jinglong kabamenda ni barobo ni pe ya ka jingtolot jong ke peryu ngim persang ban pe shalendat jong ka jingtolot kadonayu jimba haki peryu ko himmen ko para ujisu ula kloi ban pe shalendat jong ka jingsenio ula yoi ya ka jimba jong ke peryu nakata ka dao ula ban ra ya ki nompop shabu nakata ka dao ula la ban kring ya ki nompop shabu minda ngite ngilong ka dao ban penjao umat bon kilong ka pa hakane ka juk Daka ba syong haka syuki bala penshna mawu daka ba syong haka kamera batte mawu haka ba syong haka ying ka bala te mawu pin kindai yawu pitim yawu pisho yawu pitap yawu pit currency yawu pi be yawu hadu katno kalong ka jing sausi jongupa hoit ko himmen ko para lese labandon kilong ko pa lese labandon kiri ramba Kilale ben pala tiapi. Henry, Dondro, Bon Gilongapa, Bala Tray Shitom, Nagavenda ki Ingasem, Henry Kado Kadwai, Haka Jinglong, Timmanjongi, Kim Donga Jing Sukas, Sign Haka Jingim Jongo. Lesa Don Bon ki Ingasem, Ki Sumar Bahan, Ya Upa Jong ki Ingasem, Haka Jinglong Temen, Nala Yoiru, Dala ke Jongi Kumar, Iki Kun ki Sumar, Ya Upa. Henry Dondro, Ya ki Ingasem, Kitim, Kisla, Wadia kalongkomi kitim sla ya upa hakamat kikun kumno kita kikun gin burom ya upa kelamo ban burom ko himmen ko para ngidon kam banyat ya ki umat jong upa jong ki ingase wad nun tarai namar ngalong chenrang nga leshiliang ya upa ngan senangwan syaka benda baro Henry Katkom ka jinglap ka jingsau jonga nga kran menda naga benda longo pa jong ki ingasen kam shimut ngala kalet lut ya ka jingtolot jongi kam shimut nga pengsan yaki Henry nga kran shapangi umat bajau dabu ngut ki longpa ki ba yaw reta ngala tip don ki kon Kibam peit sumar ya upa kat baudang tiapam. Ngatip don gilong komi bam kuslaishu haba upa utiapam ha hospital. Kanong komno nga bon ngut kikon nga haban sumari kikon. Lada omdon mau bimdon kikon ko long komi bai. Henry pimpat lapor shikandaru ban late peit ya ha hospital. Don gilonggomi bayino yabu marwe ho hospital pa yaki marjan neki korban peit yabu hadukatno kilebein ya upa hato unum sgo yaki ne baro haka jingto lord jong gibriu haka jingto lord jong upa udon kam yaka jingi jong ka kami udon kam yaka jingi jong ka tanga Udon kam ya ka jingi jong ki kon. Kade ya kom kata ka por jong ka jing tolod. Ki bri ki trang ya ka jingi. Pon sen ngim jodon por ban i. Ki bri ki yam na ga benda ka jingi. Lese o pa jong ki inga semru. Udang yam na ga benda ka jingi. Ko himmen ko para ngaduai. Ba kanum don kum kene ka jinjia haki inga sem jompi habanga karan kum begini ka jingkran ngako ben penshai yapi ki basnap yanga ba pendup stang ban burom ya upa jong ki inga sem
wat num ino marwai, wat num kletno ya ka jing trai shitom jangu, wat num kletno yang ka jing imbaro kaba ulaiti kum ka lang kinya nagabenda ki ingasem. Wat num penjau umat iau lese ulong badom riang, lese ulong bakarni pala dia kakiat, henry udai uppa jompi, udai uppa jompi ingasem, udai utenga jompi, ya uba pilakula, hakamat ujisu, banlong utenga jongga jingim jompi, pikikun buram yala uppa, bapenduk imslem ha kaparthai, pikikun sumaria uppa, dese ha ke jinglong temen jongu, lese haba ulat tolat pala dia kamen, ngai yusno, lese omde hangni siapang kikun, kiba pensum ya uppa, daka kriat, kitsute shite ya ka kriat, halo jongu, katbanang kriat ya ka Mariam, kim don por, ban pensum ya udaka sai namar ki jaklia namarula tia ha ka jingtia umla banyai lese ula penjaklia ya ka medjongu te kim no shuban kata ya hu kikun kin ma uni uparu don benda ban raya pi ha ka sandi jomu uni uparu lai bam ulai di yepi lese pi usno tanga kana ba uni upa ulam basuniu pay hadukat no ulong ubatray shitomru. Wat num kendai ya upa jongki ingase. Lada pilong ke daw ban penjau mat ya upa. Kebor bad ka ya ka hok chungutrai kan traikam hakataki ingase. Tendeng kidon ki ingase ka kemi kala kalad shua ya upa. Kalong sni bokshisha ya upa jong ki ingasem lada ke jiaku ngaduai ba upa jong malla ki ingasem un kala shua ka kemi lada ula ka kemi ka kala shua kalong ka jing sni bok upa jong ki ingasem lada ki kun kin yit yawu usngau kenja usngau marwai lese ki mai bam ki mai dishu ya upa lese ki tim wat lada ki airu ya ka sha ya ka bam lese kalong usok jongka jingtim sudah aka jingdom aka jimbetar lese kiterwa bam yahu kamendoi ayu kata aka jing terwa bam haba om don jingir ya upa ko himen ko para kendet bendrino baro kilong ing longsen buram ya la upa id ya upa ken mau ye ke jing trai shitom jongu ai ka kardan ka badai ka jongu ka ba ublehi ula ai ka bu Wadla daudon ka jing tolot map yawu lemba ka jingi pila ban job yawu lese ba lemba ka jinga isha mensiam jombi pensanang wanra ya ka jingker ko hakum kita ki ingasen watnum ino yawu watnum pencha umat yawu ai ka jingker ko ka jungutrai kanang wan kia ha lor ki ingasem jombi ha ka baburom ha ka ba it ha ka ba ai ya ka benda ka ba de banai ha uppa jongki ingasen ha ka jinglong temen jongu ha ka jinglong uppa jongu penang burom ia kotrai jisu ngiai ti hame ya ka neka benda jonga jingikai kam da me menang kerko ya malla ke longpa jongki ingasen don bon ke longpa badang jau umma don bon ki kon ke bapen jau umma ti ki kon ya uppa jongki ingasen don bon ke longkomi da ka jing tolot ka jing kerdu ka jing sausi jongki kela kendai kela pen sausi ya uppa map ye ki ko jisu kerko ye ki ko trai jisu kerko ya uppa jongki ingasen ai nang yo burom ai nang yo jingi nala ka jongki ingasen ublai badon bor baron kerko ye pe uppa baru kon baru men siyam bakoi amen.